Shah kem u MLA barim ka Manipur bad arngut kiwei pat mynnin ka sngi 23 tarik u Jymmang 2023 ryngkat ki suloi na ki kti jong ki. Hadien ka jingïakajia kaba dang khluit bha hapoh Imphal, Manipur. U Chief Minister ka jylla u N Biren Singh katba u dang ai jingkren bad ki lad pathai khubor u la ong ba ka daw ka dei hadien ba ki la byrngem ïa ki katto katne ngut ki nongshong dukan hapoh New Checkon, Imphal bad phah khang khyrdep ruh ïa ki dukan ki jong ki. Kumta ki security force bad ki shipai ka Assam Rifle mar shu ïoh jingtip shaphang kane wut wut ki la leit mareh sha katei ka jaka ba don kine ki briew bad la kem noh ïa ki bad aiti sha ki pulit ka jylla. U N Biren Singh u la ban biang ba ïa mynta katei ka jingjia ka la don hapoh ka jingpeit bad jingkhmih ki pulit bad kam don shuh ka jingïakajia bad la ong ruh kumba lai tylli ki suloi la ïoh na kti kine ki briew. Katto katne pat ki nongshong shnong kiba dei ki Kuki ki la thoh da ki jingthoh hapoh ki social media ba kito ki briew ki leit kynduh bad ki nongshong dukan ban pyrkhat bha ïa ki jingshah ktah ki briew ba sah marjan bad ki riewlum. Ha katei ka jingjia ba dang shu dep jia hapoh ka jylla bad ki ong ruh ba phi dei ban phet nangne shipor na ka bynta ka jingbha jong phi bad kumjuh ka jingshong shngaiñ ïa phi. Hadien kata pat ki khubor hamsaia ki la saphriang kylleng ba dei ki Kuki ba la leit byrngem ïa ki nongshong dukan. Mar kumta hi ki Meitei da u paidbhur ki la poi sha New Lambulane da ka jingbitar bad kynnoh ruh ba don ki suloi ba la buhrieh ha ïing sah jong ki Kuki. Bad ki dawa ba dei ban aiti noh sha ki pulit ïa kita ki suloi. Kumta ban pynthanda ïa kane ka jingjia ki bor ba halor kim banse ban pynjari biang ïa kaba khang shnong ha kaba ki la dep pynbna ba la pynsynjor. Haba phai pat sha kaba la dep jia hapoh ka jylla Manipur kaba la wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw ki la duh ki jaka puta ba shongdor da ki klur tyngka. Bad da ki hajar ngut la shah pynbor ban ïehnoh ïa ki ïing ki sem ban leit sah sha ki jaka sah shipor ba la pynshna da ka sorkar jylla na ka bynta ka jingshngaiñ ïa ki. Ki don ruh kiba la duh noh ïa ki ba ïeit ba thoiñ kiba ha ïing ba sem ha ka jingïaumsnam. Shuh shuh ki Kuki ki la kynnoh dei ka sorkar BJP hapoh ka jingïalam u N Biren Singh uba la kthong ïa ki bad ki kwah ruh ban weng noh ïa ki na ki jaka ba ki sah ha Ri Lum bad ki khlaw ba la ju rep man ka por. Kum ban shu pynkynmaw kane ka jingjia ïaumsnam ha Manipur ka la khie kynsan ha u 3 tarik u Jymmang 2023 hapdeng ki riewlum ha Manipur bad ki Meitei kiba dawa ban ïoh jingithuh ïa ki ruh kum ki riewlum ha katei ka jylla kiba don kumba 53% ka jingbun paid. Ka jaitbynriew Kuki ryngkat bad kiwei pat ki para riewlum ki don ha kawei ka lama ban pyrshah ïoh ST ki Meitei.